Kakasi Student Union Narpo Circle balalam khamat do President Usamla Panuel Tongper tangsyo jingtip bakaladan ke jingsha kendang batsha rong tu kitiar kitar nakaway ke longyeng ke badan haduna bhoi East Chant Hills District marmar mau lambat ki dekat kila let sha kate ke jaka balalap shisha ya kani ke jingja sha lute ke longyeng uba sarthe teran ubadei ru wahesh nong barim jong ke shnong duna bhoi Usamla Panuel Tongper lingba ukurwo ulayat ho baha ka jingjurep ka seng kalalap basaki baka biar yeng ka baka dakatin na syadin yeng kalapat na mar ka jing syaot ka batang kat ban ngiam breu ban rung bat ki jing dan jing em hayeng uba sarthe teran la sya khanra bat la saprat lut kitiar kitar bat habakali benya ni kitra yeng kilayat ho baka ni ka jingja kala bandai ha kapor kumbalai beje dang step perngap ha kapor badang dum na mar ha kata kapor kala dan ru ka jingdu boarding bat uslap ru ujur bha bat ki dan san ngot hapo yeng ken thup na du kpa bat ka keme lam bat lai ngot ki khon ki badang ren ki khon badang ret ki dang yo thia lingai ha kapor beja shu la ya tho ba mar sen rong kita ki breu imat ki dan hadu kom basan bat hen ngot bat la subajur ba ki la bandai ki nong Bangladesh uwei na pedeng jong kita ki runar ula pen up da ka wat na rendang ukpa ka yeng bat ki wei pat ki late la khom late yu ukpa ka yeng do talai nailan late ya baro ki kti bat kejat jong kita ki lanat bat kpa bat keme ki badai ki trayeng bat ki runar ki la berngam ban penyap lada ki hella breu komta ki nong tu ki la stang ban khenrai ki jing dan jing em hapo yeng kila yo rong tu ya ka mobile smartphone ki jan ki nap ki berang thamai kila penjat bat penjular ru ya ka almari babu ya ki kat badan kam kila ring tu ru ya ki plakot school jeng ki khon bat ka pisa ka badan kumba lai pho hajar tengka Marsendap nang ta kila bathat bat berngam mi ki trayeng ban pen kre khambun ka pisa namar bakin sawan biang ha ka wei gasngi kumta kila phet no bak hadien bala phet kita ki suba nang Bangladesh marmar ukpa ka yeng la perta breu ban yarap bat kumta ki breu nang shong shnong kila ya poi bat but dia ni kita ki nong lute henrei om yo i bat om lap dien shu namar bakila phet shaka phang badan ka jingker khaput la ne border fencing Bangladesh ka sengki issue narpo circle ka penram juri ka ni ka jingle ki runar basuba baki dei ki nong Bangladesh bat ka seng ka penpau ka jing benyau ru kum kini ki jingja sha lute sha penyap ki nong shong shnong ki basa ha ka than khaput bat ka ri Bangladesh ki ju jaman usnam bat dang mencham snam ru ha ubanai jemang ar haja akusan kala ja kum kani ka jing sha lute bat sha berngam ka wei ka long kami na shnong kyang ha ki khar Bangladesh ka seng ka penram jur bat kam kwa shu banyo i kum kini ki jingja sha lute sha penyap ha ki riu suba nong Bangladesh bat ka seng ka dawa jurru ya ki por pahara jong ko border security force beki dei ban pet bhai ki khaput Indo Bangla ban long pet ngor bat ai ka jingyada ka bapura ya ki nong shong shnong ki basa ha kaput khanang ban nom beteng shu ki jingja ki basngo si kum kini shu na kalyang utra yeng uba sar theteran uba shang basa haduna bhoi East Chant Hills District menta ka sngi lo ujor da ke eja har ha kyang patrolling post ula ujor halor ka te ka jingwan rung tu bat lute bat jing berngam ki runar ki bala suba ba ki dei ki nong Bangladesh uba sar theteran uliat ho ba hadien ba ki runar ki la phet ula pershang ban lao ban lot ye ki telai bala te la khom ye u bat perta bar khat ban pan jing ya rap ni ki parashnong basa marjan ula ong ba ka ne ka jingja kala penting pen su jer shikat dei e ye u ya ka kurem bat ye ki khon u ken tu ru ye ki bor pulet ba ken sobha ban shimkhia ban pahara bha ha ka ka than namar ka bakum ka ni ka jingja kala ban ja biang ha ka nu ka por Coba nang rito. Siyempre, video ka record to. Ito meron to. Tinggal lang. Ninja dyan. Kami dia ini kami juga tak dia ini kami itu one hit man korman kata listrik ini hapslap te por one hit te one siap ayunga
Teman kamu kom siap tu den tu do em tu ka tin on dan di tu ke siap. Mun siap de prokur teng ada siap de. Tem kale aja tu. Bu wai har dang ada kamu ngale kodok sebab ada de kon ngale kodok aku nak ngale kodok sebab apa ngale. Lah kedet le di re ngale. Mình đi có vậy được bộ hợp đằng xã thì mình hạt tiền từ bộ đi có vậy hợp đằng được đọt không có đại thành chỉ con mới là có đọt thế như tiệt rồi dọn ra mình Yung nga ora teman te tu mobile ra mobile ada tu bag để school con bag school kon ada kad phát những cái như thế dua nào orang đó dan lại orang thì hạt tiền đã ăn nuôi lại mình tiền thì đang làm mặt đẹp lụt tiền này tiền mặt đẹp ra mình tiền này thì hết tóc này thì có nó Tapi mana orang senang tiap tahun orang orang kata hebat. hết đấy thì nó nu kan nyerap apa ngaruh aku lo aku hoi senang ngaruh nyerap kan nyerap Nak buat itu kod nak itu pentif kod tidak jadi dah. Ada mana jadi dah ada ide tu dah set khai lang tu tu đang ắt chân đi rồi thì thế một đêm vậy thì chất độ chân fencing đang khi đến lại đây là áp chân rồi yang ini kinong le amat suba ba dok kinong Bangladesh Antara buat itu senang fi wajud dia lah dia bagi rak tu lang tu siap tu mungkin yang kerja walaupun suruh tu baik satu sama cuci senang jadi te ne step anda amat dokun cenga te ngal dia keloi umi dia rak te mendelai bu cing kok cho tanak te ne dia ne manda kerpat ye hot tanak yo yo la ba cik mat kam yo hidup sia sarkar ini ta jar ini te ki de ijung pula kan ne te berarti de một khi EP này chúng tôi này chúng tôi cho mình dọn đau một giờ mà tận cái gì đấy và là suốt khi vậy này con mình tận cái gì đang giờ thì yang ini dan tadi teh disebut ini om nak ngau mbak senang mar dia nang itu orang mbak senang gaji jing dia kamu ni wan kamu jing dia kamu kenal ni pas senang ni nang senang ni kok na boy om kan bisa itu kamu harus suka yang lagi ini kan mbak senang kamu man ya di timur ya di selatan ya nga pangbas no yang ga dana boy nga sa thetopi te kam ong ge te to ai te rana step ka wa ja ge te forachno i te I parachno I pelang te I pelang te I budin te lal budin ni te delai ge di yut te I budin bahadu fencing te achem ge te delai te ka kwa ka pat ya ki wahat mo te singau pha ban lum action ja ka ni ba em problem wajia ha snong I to atau du adi wajia to dibun sen wajia te nga karpat ban lum action no yo knang wa yo jinjarap mo safety safety ka snong I mo